Kubor ka Batisi TV. Lawan ra sepi da ka singam beats aqua na molai moro ha ka jingdap sans nem jongka. Rengkat ka 3 Olives Restaurant M Crown Hotel Kendai Lat Shillong bat ka Orange Nissan Lom So Po Shillong. One ban thiet ya ka kali Datsun ready go bathamai ka bas cam bat bidor. Ka Khasi Students Union West Khasi Hills District hapo ka jinyalam jong President uba John Fisher Nongsiang harengkat ka jingedon lang ru kidkhon ka KSU Lingam Hennang Brey Area Unit haga khatway terik unaiwing arajat arpho kila lej banje kendo ya u Deputy Commissioner jong ka West Khasi Hills District uba ti lingwa nagabenta ban Dawa badai ban bo no da ka Infiltration check gate hakasnong Nongchram ka bahab hapo ka West Khasi Hills District. Habakren sikilat patay kubor hadin ka jingye kendo ya Deputy Commissioner nakaliang jong uba John Fisher Nongsiang ulaong bakum bakalong benta ki babon ki Briew ki banabar kila Sdang ban Jyllei bha ban Jingwankiew syakathan shalang bat kani lese kanbo jingma yigipat ba Nongchong snong kathan kaseng kala dawaru na udisi bo uday ban le AA no mardor halor kani ka mat jing Dawa bat ladaki bor Senshar District Kimla ban le AA nagaliang jong kaseng kamban se ban shim dagiway pat kilat kilenti nakabenta ka bha kamiat jong kipat ba kathan hi barok kaway isya bagini ki kisna malalai jingrum jingni to ki badla salang kalong akabab lapalat bat bon ro naki ki ba shong kisa tai kisa benami te kim sundan geno ga kot ka pabiang dokumen ka pabiang kim sundan da police verification de ngiting yo ba ko mo sna marajan khasaw lo kidon ki badla ki ban tre da ka Scorpio na kamau ki por sang manwan batu ki kali joki try to dari don bok ba nagliang joki police department kila yo batem ki don ro macam senam midang yo ban be wi badla ka bau don ki jing thu ban sim ki jing im jong para khasi jongi e ka e ka ba ni kwa panong ba akani ka singi ta kalong ba ni kwa ba ka salang jongi kan long ka jaka e jong kini benda ka jaka khai jong ni benda ban kini ya ka spa pro jongi impwa bagani ka salang jungi kan long kum ka ichmati akaba kitkot jungi we kitkot jungi ladung no ya la jong ka jingim tang na ka daw jing le try kri jong kini ki bajla bat impwa bagani kan long kum ka tripura impwa baga jaka jungi hakin sisarut lagi bajla dei hakini ki dei ka ni ka halor ka ni ka nongrem ba nakaliang jong deputy commissioner dei ban shipkhya ka ni ka issue ka pamanta padu dei ban buno ekwe ka cheget khang ban yo e ka jingkhen ka bapha ka bapnia ban ai ki wan ai ki wi yang ka sang KSU West District lengkap bat ka lengam Hennang Brey Area Union mentak sini oleh ikendo yo Deputy Commissioner yang ka West District persingah hu keluarga ka jinge wa nakalian joki menda bawan professional ke jingwan ban wat kamat jam ni jingwan tumu basal da joki ngimtep tingi ya kini si ada atat ka por menteri pateng kamtang po salang kejing sedang wan joki benda ba imahadu kata-kata ngadu mensi had menmet kamtang por stengmet kiwan kali kisyong kiwan rap kikun ki kiwan rap hi kesan kalau kejing mahadu kata-kata ya kejing bener jemi kamtang kini kapor kini jindan kini jingpang COVID-19 kalau kejing ur kejing ma kejing im kamtang koi kakia kamtang jogi para dok para senam jogi benar nanti nak kalian jongi menta si wan po di commissioner you can do itu Dawa itu di banbun of Infiltration check gate apo Nongchram mar kumbang tip kejingwan juki mendar bon nasiti apo ngitan Nongchram punjuro nila Dawa ba di banbun no Infiltration check gate ba kam tikna anti apo atibari kumba senghi pada wana du insya maputri kam entry exit point te ni sutu ba kajing mahi kede minta kajingwan cukup di Dawa commissioner kode ban lain no madal hakini isni re bada nakalian ka district administration kamla bale nakalian ka sengi haban sing haban chipi haban joti baneda anda kajing jong ka kathanjungi te nakalian jong ka sengi labu jing Dawa hu ba ude ban lain madal nang ba kini di jikmu joki menda mar boni kibawan kidai naki Bangladeshi nang ta ki Nepali ba na ko bari ila kono
ke terpal bisi bandel di mana mentahi kenang ba kini kijing temu kijing ma minta ka jing ejong itan jungi kin muan rak nu kijing ma di nabot